Na rympei ïa u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Te na kata ka daw ka mut lada i poi kha poi man ruh, kawei ka balang, kawei ka balang ka mut kine ki pynïasyrut mo. Lada ki ong beit ba ngi ki Khristan, kano kano ruh balang Khristan ka long kajuh, ngan ong ïa phi to shu khot, mo shu khot. Lada mano mano lada phi don jingïaseng shu buh, lada kan don ka jingïaduwai ha ïing mo, kiba long Katholik bad ba long Presbyterian kein, lada u ba long Katholik un leit ha kano kano ka ïing ba shong ba pynlong jingduwai ki Presbyterian, ka mut man man ka por ka mut un leit ban shong ban pynlong jingduwai. Ngam tharai ba un neh shong. Bad lada uno uno uba long Presbyterian u leit shong man man ka por, lada u dei tang briew shu sngi, um dei ba ha ïing sem em. Lada un lap ba man man ka por u pynlong jingduwai, ngam tharai ba un shong kata ka jaka u pynlong jingduwai. Te kumjuh ruh lada ngi leit sha ïing ïap briew na hangno hangno ruh ne, lada la sam ha kane ka Langkhrop, ngam ju ïohi ruh ba kita kiba long Presbyterian kin rwai ïa kato ka jingrwai, leit on tep, leit on ïap briew ïa ka jingrwai Katholik. Bad ki Katholik hi kim ju rwai ïa kata ka jingrwai ba leit on tep ïa ki balang Presbyterian. Te hangne hi phin sa ithuh ba kumno phi lah ban ong beit ba ka balang Khristan, ngi ki Khristan ngi long kijuh. Te na kata ka daw U Blei jong ki Katholik u long la ka jong, U Blei jong ki Presbyterian u long la ka jong, U Blei jong ki Fellowship u long la ka jong, U Blei jong Church of God u long la ka jong, U Blei jong ki Seventh Day u long la ka jong, U Blei jong ki Niam Tynrai u long la ka jong, U Blei jong ki Hindu u long la ka jong, U Blei jong ki Muslim u long la ka jong. Te na kata ka daw ba ha kane ka jaitbynriew jong ngi ki sa ong ki blei. Ki sa ong ki blei. Namar balei? Ban pharia ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, tukri tukra, tukri tukra, tukri tukra, ka mut nalor ka jingmih jong ki balang Khristan, mih sa kita ki dustur kiba bun bun jait, te mih sa kine ki seng bhalang kiba bun bun jait, mih sa ki kur kiba bun bun jait, mih sa ki hima kiba bun bun jait. Hynrei mynta la sdang pat de ïa kane ka jingshah pharia jong ka jaitbynriew jong ngi da kaba wanrah pat de kata ka synshar paidbah. Kata ka synshar paidbah pat de mih sa ki party bun bun jait, mih sa kita ki seng, kita ki National Party lane mih sa kita ki party riewlum kiba bun bun jait. Hynrei kulmar khlieh ba bun balang bad ka jingbha pat kam don. Te na kata ka daw ba nga ïohi bad nga peit da la ki jong ki khmat hi barabor ne, ka kynthei kan kynnoh ïa u shynrang, u shynrang un kynnoh ïa ka kynthei bad kane hi barabor ngan ong ïa phi, ynda ha por ba ki nang ïa sdang, ki nang ïa ïeit, ki nang ïa sngewtynnat ka mut, kane ki ïa bha ka mut, teng teng ngan ong beit imat im ba i kumba kin kiew im sha bneng. Tang ba tang sla pher tak pat de ne, ka i buh nongshun ka mut i thad khana kylleng kylleng sawdong, thik la kumba ka mut ba kim donkam shuh. Na kata ka daw ba bunsien hi ka jinglong jong ki briew ki jong ngi, tad ynda namar ka jinglong, jingleh jingkam hangne ha ïew ruh mo, bunsien ba katba ki nang don ka jingïadei mo bad u dkhar, kynthei ne shynrang, ka mut da kren mano mano ruh kim sngap ruh bad da don ma kane ki para doh snam hajan ruh ki leh mom ïohi. Hynrei da i pher jingmut tak bad uta uba ki ïadei pat, kin sa thad khana, kin sa rah khana, kin ong ba u dkhar uba kumta, uba kumta, namar ba ka la kut ka jingïadei jong ki. Te na kane ka daw ba ka pynlong ïa ngi ba ngin long kiba sian, ngin long kiba stad, ngin long kiba shemphang. Na kane ka daw wat ju shah ïalam bakla hano hano. Ngi dei ban sngewthuh ba ka nongrim jong u briew hi, man la uwei pa uwei u briew ngan ong ïa phi, ngi don la ka jong ka jong ka bor jingstad, ka bor jingshemphang. Te to ngin leh ïa kiei kiei baroh khoit da ka jingstad, da ka jingsian, ba ngin ym dei shuh ba ngin nang shah pynbieit, ba ngin nang shah ïalam bakla. Namar balei? Ngi jot ei ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw ba kane ka imlang sahlang jong ngi hi ba ka jingdon jong kine ki balang Khristan ka nang mih kum ki tit, ngan ong ïa phi, shisien kine kiba ngeit ïa kine, tang kito kiba ngeit hi ki lah ban ïalam. Ïa kito ki bym ngeit kin ym lah ban leh ei ei. Te kumjuh ruh kane ka synshar ka khadar hangne jylla jong ngi. Ïa kito kiba ngeit ïa kane ka synshar khadar bad ïa kito ki nongïalam jong kine ki party lane jong kine ki politician ïa. Te ka mut, lada phi nang ngeit ïa ki, te ka mut kin nang lah ban synshar ïa phi. Te lada phim ngeit shuh ïa phi, ïa ki, ka mut kin ym lah ban synshar ïa phi. Ka dei kata kaei kaba nga ïohi. Namar balei ba barabor ka long kumne. Nadien jong kata ka bor synshar ba ki synshar barabor ba ki briew jong ngi la pyrkhat ïa, oh, tharai ka sorkar ka leh kaba dei, oh, ka sorkar kaba leh, ka sorkar kaba biang. Hynrei ki briew ba stad ki ong ba lada phim leh ïa kaba dei bad ba shong hok, ka mut ïaid da ka ai. Na ka High Court kam ai ka rai ba hok, ngin ïaid Supreme Court. Tang kata, na kata ka daw ka mut ngi kine kiba don ha ka sorkar lane kita kiba don ha ka party lada ki ithuh lane kiba don ha ka balang ne lada ithuh ba Kitai kim don shuh ka jingngeit ïa ngi ne. Ngi tieng ban leh kulmar ïa kitai namar tang shu bakla un kharwait beit da ka aiñ. Te kine kiba ngeit ïa ki pat de lano lano ruh kin ym ïoh re ka hok jong ki namar balei katba ki nang ngeit ïa ki ki nang pynkheiñ ïa ka hok jong ki bad ki nang shop ïa ki shapoh bad ki nang pyndukha mynsiem ïa ki. Te na kata ka daw kane ka jingngeit Khristan hi barabor ka long kumta. Ju kane ka jingngeit sorkar mo kaba ngi ju khmih lynti hi barabor ni ka sorkar kan leh bha ni sa ïoh sorkar kaba bha. Hynrei shano ka jingbha. Hynrei ngi dukha mynsiem bad ngi duk ïa lade na kata ka daw kiar na kum kine ki jingshah ïalam bakla kiar na kum kine ki nongïalam kiba bakla kiar na kum kine ki nongïalam kiba khwan myntoi kiar na kum kine kita ki riewblei kiba ak riewblei ak angel tang na ka dur hynrei katba ka mynsiem pat ka buit poh ban leh dalal ban leh thik la kum kita kine ki la dei ki dalal jong Soitan dalal jong bymman. Ki ak riewhok ki ak riewkhuid tang la jrong hynrei ka mynsiem buit poh ka dei ka mynsiem bih seiñpuh. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi kum kine ki jait briew hi barabor ne phi dei ban sngewthuh ban kiar. Ynda ki kren ruh barabor ne kin ong ni kumne beit ki kti kumne beit kin thaiñ. Kumne beit kin thaiñ ki mut ba lui lui ni kin da leh khlieh kumne da leh kumne kin da kren ruh kin da ha kata ka rukom. Hynrei ngan ong bad kum bad ngi kine em ban ïakren beit phluk phlak na i ba ini arsap. Nga ai bad phluk bad phlak tang shiphang kim leh shong re. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ki riew arsap hi nei. Kin ym shah slem re. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi U Trai Nongbuh Nongthaw u ïohi u tip. Ki nang pyrkhat beit ba Trai ym don shuh re ba ïohi mano mano ka mut. Hynrei ngan ong ïa phi U Trai Nongbuh Nongthaw u khura par khoit ïa ki kyndong ba rieh tam jong u briew uba don ha ka mynsiem jong u briew. Na kata ka daw phin ym lah ban thok ïa U Trai Nongbuh Nongthaw. Te ngi kum ki briew hi barabor lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha te U Blei u kyrkhu kein. Hynrei ngi leh ïa kiei kiei kiba sniew ngi nang pyrkhat ba U Trai Nongbuh Nongthaw um ïohi ïa ngi te ngi jot la ki kam sniew la jong. Te na kata ka daw kiar na kum kine ki jingshah ïalam bakla kiar na kum kine ki nongïalam namar balei khnang ba phin lait na ka jingshah ïalam bakla. Te hynrei lada phi ïa ngop shi ïa ngop phi ïa ngeit shi ngeit ïa ki bad phi ïa bud shi ïa bud ïa ki te ka pynlong ïa phi ba phin ym lait mraw lano lano shirta ka jingim namar balei kata ka jinglait mraw hi ha pyrthei ka long ha ka jingstad hi shimet shimet bad ka long hi da lade ba ngi lah ban pyllait da lade ïa lade. Hynrei ym dei mano mano ban pyllait ïa ngi. Wat ju pyrkhat ba ki shah ïalam bakla kin ong ïeit ri ïeit jaitbynriew na kata kata ka por ba ngin ïoh ka jinglaitluid. Laitluid mrad aïu? Haba tang ïa lade ruh ym lah ban pyllaitluid ka mut phin laitluid ïa kano rukom. Phin laitluid kumno? Haba mynta phi tieng beit khliaw ban kren ïa ki nongïalam balang, phi tieng beit khliaw ban kren ïa ki nongïalam seng balang, phi tieng khliaw ban kren ïa ki nongïalam shnong, phi tieng khliaw ban kren ïa kine ki politician. Namar balei? La shah pynkbum bad tieng ïa ki. Tieng ïa ki thik la kumba ki dei ki blei. Na kata ka daw ka pynlong ba lada ki leh katno katno ruh ngin shu sngap bad ngin shu kbum beit. Te kan myntoi aïu kata ka synshar paidbah haba wat ïa ka hok jong ngi ba ngin kren ruh la shah pynkbum. Ym don jingmut aïu ka synshar paidbah mrad aïu kaba kum kata. Ka mut ban kren ma ngi ki riew paidbah ym long shuh, ka mut katba kren ki nongthok nongshukor pat long beit. Ka synshar paidbah aïu kaba kum kata. Hangno kan don kata ka synshar paidbah kaba kum kata. Ka mut da kren u nongthok, u nongtuh, u nongthiem ka mut long. Da kren u ngi uba beit, uba shida ka mut uba trei beit kam la jong bad uba kren ïa ka jingshisha ka mut um long. Ka synshar paidbah mrad aïu kaba kum kata. Te phin ngeit ïa kum kane ka jingsynshar ka mut. Lano pat de kan pynshai, lano kan pynkhuid. Lano kan don kata ka sur jong u paidbah ba bun balang. Te lada ngi nang ïai shah thok na ka por sha ka por ka mut. Phi tharai phi khmih lynti beit ba phi jied ïa u riewsniew, phi sa kwah ban pynbha. Te don jingmut. Katba ïa u briew ba bha pat de phi ïa beiñ, phi ïa khoh, phi ïa bishni, phi ïa pihuiñ. Te ka mut phi kwah pat ïa ka synshar kaba bha. Hangno kan don ka jingshai ba kum kata. Te weng kan ïa kato ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew ka jong phi barabor. To da peit kin ki khmat. Namar balei ba lada phi peit kane ki khmat hynrei kane ka dohnud pat ka ïohthiah, kane ka mynsiem jong phi pat ka ïohthiah ha kata ka jingsniew te kam myntoi. Hynrei to da peit ki khmat jong phi bad kyndit thiah noh kane ka mynsiem ka jong phi ban ïohi ka lynti kaba bha, ban ïohi kita ki nongïalam kiba bha, ban ïohi kita ki briew kiba kwah ban trei hok met bad mynsiem. Te ka mut jied ïa kita ki. Phi jied ïa ki nongthok, ki nongshukor, phi jied ïa kiba jaler, ki shu beiñ shu khoh beit ïa kiwei ka mut. Kita ki briew kiba beiñ ba khoh ïa kiwei kan don nongrim aïu kan ïa ki. Hynrei lada ki don kano kano ka jingthmu ka mut to kin pynshai kin sha kiba bun balang lada ki kwah ban trei na ka bynta ka bha ka miat ka jylla baroh kawei, ka mut ki dei ban pynshai kine lade ba nga kwah ban leh kumta, nga kwah ban long kumta, nga kwah ban thaw kita, nga kwah ban thaw ka lynti syngkien, nga kwah ban leh kita kita baroh khoit. Te lada u don shisha ban kren kumta, te ka mut lada um leh, ynda la don ka shuki, te phi ruh phi lah ban kynnoh. Hynrei kine ki nongïalam kiba mynta kumba nga ïohi, shu beiñ beit para ma ki, shu beiñ ïa ka party, shu beiñ ïa ki baroh khoit. Ki khreh ban pyrthuh kumba kren Bah Diengdoh Tdong ba u beiñ ïa ki balang Khristan. Tang ba ki beiñ kylla ïa nga Bah Diengdoh Tdong ruh kim tip de ba nga ngam don re bad kano kano ka kynhun, ngam don re bad kano kano ka balang, ngam don hi ruh bad kano kano ka dustur, ngam don hi ruh bad kano kano ka seng bhalang. Te na kata ka daw ki flop jingim la jong, namar ki kwah ïalam bakla ïa kiba shida, kiba lui lui. Te na kata ka daw bad kine ki nongïalam kiba thok, kiba jler, kiba shukor, namar ba kim lah re ban shah ba balei u riew paidbah u kren ïa ngi. Balei uta u Bah Diengdoh Tdong u dei tang u riew paidbah, balei u kren ïa ngi ki MLA, balei u kren ïa ngi ka party ba heh, balei u kren ïa ngi ki seng bhalang, balei u kren ïa ngi ka balang, balei u kren ïa ngi ki MLA, balei u kren ïa ngi ki MDC. Ki don ïa kata ka jingsngew ba heh. Kim tip de ba kata ka jingkren jong ki ka nia ka jutang, ka ngam, ka mut ka kham ngam ka jingkren jong u Bah Diengdoh Tdong ban ïa ka jingkren jong kito ki nongïalam ba thok ba shukor, bad kito ki nongïalam party ba thok, ki nongïalam balang kiba thok, ki nongïalam seng bhalang kiba thok, ki nongïalam dustur kiba thok, ki nongïalam hima kiba thok. Paidbah te u tip, namar ba balei ba phi katkum ka synshar paidbah hi phi hap ïoh jingkyrshan na u paidbah. Te balei phi kren beiñ ïa u paidbah, ka mut hato u paidbah un nang kyrshan ïa phi? Ha khmat jong phi te un kohnguh. Tang ba lait nadien jong phi nong. Ka mut da kren Bah Diengdoh Tdong kum u paidbah ka mut ym long. Te ka mut da kren ma ngi ruh ki u paidbah ym long. Kum ïa utu u jait briew te bha ba bret sha thliew, bha ba kyntait sha rud. Na kata ka daw nangne shakhmat kum kine ki jait nongïalam em, ngim donkam shuh re. Ngim donkam shuh re. Ban ha nga te ngan ong ïa phi, lai dieng lai maw ngan ryngkoh ka mut, ngan ong ïa phi keiñ noh. Ban kum kine ki jait nongïalam hi barabor. Mar shu kren tuk tak ka la rung ne skor pleng. Ita i nang dei briew ba thok. Haduh kata nga sngewthuh. Uno u briew hi barabor uba kren beit hi ba ïaid beit shait shait, ym donkam hi ruh ban thoh ei kot. Hynrei kine ki briew jong ngi, ki MLA, ki MDC jong ngi, shisien ba ki kren khlem thoh ei kot ki bakla beit. Na kata ka daw ba bun sien sa shah edit ki video mo. Hynrei nga ïa lade ngan ong ïa phi, nga dei tang u paidbah. Te nga da leh mon mo. Ngam sngewpher ïa lade. Hynrei kaba eh ka long ïa ki keiñ. Nalor ba ki la dei kita ki briew, ki la long kapten ba ngi ki paidbah ngi la jied ïa ki, ki pynkheiñ ïa ka sur jong paidbah, ki ryngkoh na kawei ka party sha kawei ka party, ki ryngkoh na kawei ka seng sha kawei ka seng. Kita keiñ ki jait jingleh ki jingkam jong ki kiba naduh mynshuwa.